sa shisen pat kuble ye fi baro bat phidang ye pe ye ka khubor jong u mau por habeng inya cha prang bat ka khubor hagani ka por togin ye pe ye ki mat ke bakongsan jong ka khubor kumni mendo nga lumpisa by stickers dawa penshai bat ther teng e UGS barim ka EKHLTWA yaw DSP traffic urang ba bashisha umjia thu ha ka lok ya ki kam ba ule lap khao plastic hashnong maubidong Southwest Khasi Hills. Daka program bekerpang penlong ka Field Outreach Bureau Nongstoin Hamau Khmawir. Daka Convergence Camp penlong ka Mau Khmawir ban pensyai yaki scheme bekerpang. Taradlap yaki nong IB yaki doum ngin IB syaka kti ka an ong ka MFA. Bak pisah kan dalam bakla yaki khop kijongi la hakalong hakanono kubenta. Henry menta ka kanti pat kadai tang na kadau kabangin khang ya kane ka jing sam sticker na kalian ke police department traffic branch ngikhang galong ba kidon kikendon hang to ba kiwan sim stickers dia penbiang ru ya ke vaccination certificate Henry ngiti pa tum kinongnya kali ngiti pa hiru kum kasang hati kipor bangarang bat ba bubun hi nak preng ginongnya kali jungi kiting manai tikar kadai ne ta temen ta pinang wan sim ke sticker happen biang ya vaccination certificate ngingi semua persa namar ba hak motor vehicle agru khampat lapan rung manong ba ke vaccination certificate kan long no ko we na preng kikot kali kata kadai bankong bangi persa kabar kaba nakaliang kejongi ke isi hapok kejingalam kejonga ngelalik banyi kendo yo bayan swear ubalong DSP traffic ngiong ba sispa sanpau kuwe stickers kata hauni beraja nuri ngiong sispa sanpau kuwe stickers bilong kram gariset ngong kan ayu ba kajing penting ko tempan na kaliang kinong sensar kijongi kumu konrat sangma ba prestun tensong bawang ba lada kakiu kani kajing pang la bana lockdown biang dendai kadayang tengiru ngiyang ba yule se kalwan yang lockdown ngilak mat arsin kalong kai kabang samjinge kabang imelung yaki try ba ikinong nya kali namar ba babulhi kibanya ekali lele kidai bet babala mesni bam demi tengiang kalong namlong ba nakaliang gajongi kum kaseng nginlum no mangiru sanpho tangka kata kalong ba sanpho tangka kamdi benong ba kalet tang supply jong ba wanon bok jarwa ane supply jong kinong kitkam ngai kanet saka central body kata lan lara kawan ke lockdown kemudak tu pisahi ngan ai jingrap kata kakam kiyong mamlong dan nak lang jungirung ikan kuah hidup penbor kami kemban kakentian ng balong bayan onal swear ban khot ye ki katu kat ni kinongnya kali ha ka ba ki keno ba wanan bok jarwa wanlum sanpau tangka ko istika pensyai ngaru mentah ni ngakwa ba bayan swear kom DSP traffic un pensyai ba menu pilaya tak sanpau ba lada piang mempanai kadang ditang kejingiakran kejongi mangimut panlum kalong ba pila nak keno pat bangabam pisa kalian kaseng East Castle Local Taxi Welfare Station ginang kibam pisa ngisko ba na kaliang USP un pensaya kani ba hadim katu kan ni kejingkhang ye stickers penling order ban check ikot kali ngiru ngiyang kabyang tama pindai ban check siliang namar babun kikali ki bat ya hangya sorsolong ngi ya la keju ke motor vehicle a apa picek bak private bak taksi bak truck bak bus check lang ngim super namar bangi hiru kan kamhala da kandon kokot kali hapok kali ban yang stickers na try na pedang jong phi kinong nya kali pila julat na mi ki black stickers labang
Kadai halor kata kanong rim. Kaba kajing mi jung ning stickers. Kakampalat ban ya kajing don ning permit. Kata kalong kam na daya bang ba tang mentang. Wan nak lang jung kaseng. Nilai nyaw. Bak ngilapdap kan sayru. Hakila patay kubor. Bak kajing ay gini stickers kalong kajing plelat ban ke sorkar. Lani ke police department ban ya kamay tu. Kaba kini giwi pak basiu khajna. Kilong kisok pedung. Lah gano no kebenta. Ban kaba khadu kentang iwai. Kaba ngingi ekran ru. Bak sorkar lingba transport minister. Ngiyong nang lai benai menta. Nginang yok banyak mi kamay. Ngiyong nang ailat chua. Bangin yok ban penbiang ikut kisla bat bangin siu. Itu giram gisa ki bangin ngima. Hakit kipor bangin ma. Yak tu lockdown. Ngisim ram. Henry. Kensan. Hau bera Disember masin penbera bau nadu Januarin pelat. Lut no. Ikil kal taksi bakin mi kamay. Pen mi order. Ban sedang bersama stiker. Hatu kami soft target nak kalian ke government. Limba ke police department. Balada. Mas insya Allah man kamay lut. Wan sim stiker. Haba beli sim stiker pada ru. Tiap siu. Yeki khajna kiba bunja. Kata kalong. Haman lah kami kalau kau taksi dan prajat ki khajna. Tengok hap siu noi kita. Hapreng kaklam kobet tempat kod. Kum kita kiki para khat tingi pakhang. Kataru kidan par katu katne kilangyong. Kiba pila yi haki social media, pila yi haki WhatsApp, haki Facebook. Ba kiong kan khambha bangin ya dak stickers banyak ke bangi ratot kali. Kapan pau ba kitui bakwa banyak ling batang stiker. Kidai kie mo ladi musudu kidai kie. Bat habju kopor. Nagalang keconga. Hadu kat kini kisi pementa ngampan isim stickers. Bat skamiru kita kular bangan nulis sim. Bangan rabe ikut kali mentalik pertai ke app sistem kadon. Kita sucak na app sudah maka kali kebiang kot na kebiang. Kum kita kiki baro nagalang kejongi kum keisi hadian bangilai song. Perhat yang tengah soram ya kata kejing keno jong kipulit hamtame na wayan swear ban pensno ya kata tunghong sa kibabun kinangnya kali ba ngingi bam ya kata pisah kata kare ba ngingi sosi thang ba halor kata kanong rim ngai kilang yang ru kibusulong yang kongo kat kabang ya kata kibali daong kabayong ru kabayang larang ya kita ke bastem dong ke pasar ko bayang kilong yang kongo bak kandawa pa ikadaw kamray Kinongkit kambarim juga East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association hakasing sajan kilapan syai kinongnya kali kamay halor kajing inokam kajongki kini alam bala inokam kilawan merpensyai kajing alang balakot daga kur komiti hamadan malki kakur komiti kalkot kenangnya kene kajing alang banyata yathir bat banjiru kinongkit kam tibat thamai jongka association ini kena alam kelai nak kam bat snow melu mila de bakren kumne nomor ba mila le ai klem jingi tiblang teng snow gumba ale bean ye ai ba klem pe perkhat bangi su jendat be phi tengi snow melu be sha bangi sngap ye kentien ku lakren shmat tena kaleng jonga wa de besar jonga ni gestion kuma pitibi phi he gador Bagi kamu itri, nomor ba balai bagi jendak itu. Teng ngasih itu yepi, kumulong pa, ubakit yagaying bat kumurong ba abadan ki ikhtiar kumurong ba. Lese kasariyam kum gajinya de arnut. Nomor ba, apalakit pala di gaying gasem dagajing ikhun dikti. Teng urang ba abai syam juga tu kalok bila ayu bitri ayu benmiat balai piwan miat kumne ju kami tu nama ba urang ba abai syam juga tu ye kam ke bakhia na benta bentendak ikun tila da ngau pa ngatri situm nam tagi kun bentembiang ya kalok
Ti na kalian kan thei la se ga shutrai sniu man o ngabana ba phi ya kan thei la ne phi ya kum ni kum tai la ne phi khalai ka ta ka pen mong ya ka ikhtiar kum rong ba ba i khon ti ga ne ga jing ino kam jong ni ro central body na ga banta ka ni ga is ka si local welfare sion ro ka dei ting happening jing dong kalong gum tai ha ka jing ide remut ga happening jing dong ting aba don gi jinget kli ga yeng la wan gi jing sai sliu la kamen kimi kata ka ba wara ga jing dom tam la lai kata de human ero ga bobri wan buri purbi wan gi ne seperti radon gino kamar ko piti bi ngaro nganya lokal taksi hoy menta ka to ga snem ngam nya su nama ga jing bon kam na de hi do ba taksi ting nang nya hi kali ga bangadon kali la jom te ga so tru ye ga jing e jong phi driver mentara ki propose nem jing e ko phi gan do tang lu ba phong yu ti so thu ang no sha thar kham tam ban kip ye ga is kasi le local taxi welfare sion le ka de ba hat tu kata bale bagal namar ba apoi silong taxi kimlong organize kumbolong po hari thor ki don gilong organize marbale ki don ga parking habadon parking उसके तरी प्रेसिडेंट उडन का बार बनते अलकाम एक्टिव यूनिट की मंबाला जों तदा गिनो की काम के बाप किपन के उसके तरी प्रेसिडेंट ला बन सस्पेंड या कितु किताक ड्राइवर ndai ka so si kalong abo ka jala me khale ya jongi pa khamtam me salong kam don ka parking ka papaka kata hi ka te ka tau pa ka ba tam hadu ka ta bante alakam ya ki driver taxi tiga ta ji bomla ban te la kam ye ger ba si ka pelong ye ni ke no git kam bos dal badi ban khia ga jing kit kata ga jing kit habon kiliang kham dang uske teri wajarwai lakit hadu ta nga bai sar nga kham sting kan dia dawai ke jing lu jing sep ka kham khia ya nga nam ta ka ni jing train nam ta ki taxi dei ke jing kit ka khia seba palan marbale kamlong organize kapon galong bani mio kata ka donation ni kata ka membership ke papaka bagan paisa central body abam don ka donation ni ka membership ke papaka nam ta ki unit bafer kata ka pun khia yang ni central body aman lagi kam na kaliang central government na state government ngilid meetings dali hero ni hapse na pla abalong meeting awareness anta police department na ta ki lagi kam ro hapse na pla marbalai ka unit apo is kasi local si kam tamas long kamlong organize pisu tu bhai ta ang banlum mi kabay mambar sitom hadu ta ti kumno ban bantalun ya kam de ka basuk ya central body bantalun yi kam tam ka unit ke jongi le midon di ne so bat ka delhi bat all india tit union says katari ke kam ka ba hadu ta bantalun ya tam tarik di ka daw ka banang kong ka di ka ta ka daw ka ba ka jing khia pala ka jing kit na ta ka jongi central body bangim la chu ban kit ka is kasi local taxi katari ka daw banang kong bangi disob na yang ke kadaw ko baar kadai abanginya kali kadon kini ki langyong apo ka lama jo ngene ke is kasi le ngamla ban kedu ti ta tang ba ki don ki langyong ba berbi baong ba o ki member jo ngene central body jo ke is kasi local taxi ya bam pisa katari kadaw ka ba ta yang ni ke melam kam tam yang awai da basale kabanga biwi nga kregi kam ke bakhia nam tak sitit kuan men ng bihar bit jong gastiet hibor kowe namarang la tre kam pai ba mental life hosnem iki kam ke mga tre nga stre bormet nala de nga tre dak jing i ye pi pa ba pad haba pi i gino ki kam ke mga tre be klem pe nong kaliang gamut ngam judon gano haba nga tre hok nadu man siam ngam ju pe nong kaliang pipek kini ki jinglat kam la jam menta pipek kini ki jinglong gino ikai menta pipek kini ki ege bro khaj ngatrai klem nong kaliang bar ngau dei buriu judon nong siun ba judon prolo don nong siun da sin ba ngatrai be klempep kan long ka bama badru ka bamen saw lada ki long me ki bepej ban penkre ya ka kam ajing bam jasngi ya ki khina skul ne mid de mil kim shem la long ki bapikir ban pej ya ukhaw shwa bakin shet bat ban pentikna baun long ubabit ban bam kilong kme jong ka shnong mabidong southwest khasel district menta ka sngi kharwei tri kulbe aja r4 kilalam ba ukhaw ubakimut ban shet ja na ka ban ta ki khina skul udei bin ban da ukhaw plastic hoi la jio sngo ye ka jingbana ko bo shapang ka jingdon jong kumutau khaw plastic henry menta ka sngi dala ki jong ki khmat ki layo i bat shem ya kata
ilong kime ye bedai inong shet jasngi ilai thu bauni ukhaw wat habathang yo uru ulong kum ka plastik kumtala subajur ba udai uta ukhaw plastik Akapor bangi set ja kena school. Ngilap yang nu kau pala. Ubom juyok mana-mana te. Da lada ngisi pala lada ngi thang hading ru longkum batang ka plastik. Tengi pala. Ban set i bit su ban set nu kau. Kemut pidang lap nang kong mentah ya uni ujat kau Nang lap nangkong menta sedang menta benai mat. te kemut yo uni kau pin hap lek pen pai no ne pin lek kum no Ya kata kasong haka managing committee. ngi kum ka seng HANM ka han jeng ka dongriwar unit bat naka mau kerwat circle bat kumjuru ngala ban ong ba naka liang jeng ka central body hi barok kawai ngila ban yo kubur ya kane bat ya ka ei ka bangilap leng ba ha kane ka sngi ha po snong mau bidong kadai ka badai ka snong jongi jonga ya ka ba ha kane ka sngi ngilalap leng ba ya ka jingjia ka ba kat ba ka nong shet ja ya ki kena school nak benta ka midday meal ha kapor ka ba ka thmu ka ban mud ban shet jai ki kena school kalalap ya ukhau uba ipla bat hadin nang ta kala persang ban pejbnia ban jet ya ukhau kalalap ba udon ukhau uba suba ba udai ukhau plastik te hadin kata ka bangila yo bena bat ngila yo sengawi kata ka kubor ngila lek pet bat ngila lek inquiry bat ngila lek tok kidbha te hakata kapor ngilalap sisa bakalong kumta bat ngila persang ban simi uta khaw bat thang hakading ban pet la u dai sisa na em u kenja plastik hakata kapor bangila persang ban thang kumta te kami ke jing sema iu khong ke ba om snotenat bat kalong kum bat thangi ki kenja jri lane ki robar bat ke jing bit ru kalong kumbat hi kumbat thang ya kajri te kane kalong ka ei ka ba pen diau bat kalong ka ei ka bu ka babu jingma leng ba ya ki pai ba jong ka snong ka thau bat ngala ban ong ba om tang jong ka snong ka thau han raya baro kinong snong hapo jong ka jela lane wat hapo jong ka ri indiaru haba ha ukhau uba kisania ban long ban syadja ban kedang lap ya kane ka benta ba udon kum uni ujat kau te ngimtip syu lada syat ya uni ukhau bat lada bam kan jia ayu yo le se kan mi kijing sitom kiba omla ban tip ki ai ki jaching sitom ki ban mi na kane ka jingjia ka ba ha ukhau udon ubakum une te hakaba kum kane ka por kum ka seng ngedap da ka jing sokhya ka ba jor hadu kata-kata Mentakasngi ko office jong ka field outreach bureau Nongstoin kum ka jingra khe ye ka jingda phanyau pusan snem jong ka jingla lo jong ka ri India ka blatip kum ka azadi ka amrit mahotsav ka lapanlong ye ka program bakerpang ha ka shnong mau khuma awir ka badon hajan ka shnong pendang rai ha ka te ka program lapanlong ye ka jingya kop shondur ka jingya kop tho ese ka jingya kop quiz bat ka jingya kop debate bat kiwe ya ketika program la penya dauba Feli Paul Marwin harangkat ka jingodon lang jong ikong Felicia F Jerwa officer jong ketika tenat rekam uba Dominic Marwin kum resource person uba Dominic nongsi drang badong ki officer nakatenat ka koi kakia bat kiwe hakani gasngi laidon langru uba regional kharkongor MCS uba shakhot kumu kongsan bat na lord jong ke jingkren uba kharkongor ula samro ye ke kusnam shabaro ke nong shimmenta ha kiti ki jing ko balapan long Nakaliang GDC jongi ilakwa baha bandan lang kani program mentakasni Henry nakidaw pamla bantiar ilahap ban late no shaway ba ilapha no nga ban wan chani ban mikmat menta jongi nakaliang jongaru ngaban pa jing so komen ka bakraw
banyadan lang bat phi hakani kasni kalong kasni ke bakamen sibun bat yang aru la pen kemen sibun habang ai ye kilong keme bat ki samla bagi hab ki barit ki belapen i la jong kasap ban mi syakmat ban pen puak pen phieng ye kani kasni hakabai dei bat kani ka field outreach bureau nong stein ru akwa ban pen a ke jingero yaki bagi lesim ye kani sin jam ban pelong kini program kini kesenong mak wer ringkat bat ki kinong song yang kini ka mak wer kerpang kini ka village organization kebelasem ya kini kalat ban priang kini ka program kesenong jongki hakapa gila ban ai ka platform naman ta kilong kumi ki hebaret ki samla ban pen ila jong kesap bakidon bat kini klub kapan i sibun bahani kesenong kibun bah kibri kibadan kasap bakal kesenong kabaruspa bah kaliang jong kasap kapong nang ta hawai dei bakani kam azadi ka amrit mahotsav kani ka program jong ka sarkar India hakaban kadai ka sinjam ka sarkar India ka sim haban rakhi ka nyuk san snem jong jinglai lu jong gari but kadai ru ka program hakaba ka rakhi kerpang yekindong yele lai lu but gitu gediu krau ki bara e kari jong yi sekani kerdan ka bangidan menta bangi so sarong banong bakari jong yi menta kadon hal kerdan ka bahlor hani ka perthai habang yerengkat bakiri kum ka China ka Japan ka Korea kiri na Europe bingila banyak syong lang ngaju ka platform banyak tainia but kani borok kadi nakadaw jong kiri kra jong yi bala pan penpoy gari jong yi syakani kerdan Mentaka sengi kinong ilam jong ka mau khama awir village organization kila penlong ya ka convergence camp na ka bantaban pensyah sya ki paranong syong shinong ya ki scheme babunjat baka sarkar pedeng kala pentrei kam ha ka banyerap ya ki paitba ha ka ri hi baro kawe ya ketika kam la penlong haflau jong ka yeng dorbar jong ka shnong bat la penya ye ka jingelang dau ba Josephus Thongni ha ketika sengi la play ye ka kam dau ba CP maukon video ka nongstoin blog ha ka balai don langru ki officer na kitanat baper jong ka district baguntup na du kitanat koit ka kia ka Meghalaya Rural Bank katanat Levon katanat research planning ka NRLM bat kiwe ha ka baidei bat ki scheme ki baka sarkar pedeng kalamang na ka benta ka koit ka kia layo ye ka jing pensyai na officer jong ka district medical and health officer nalor kata layo ru ye ka jing pensyai na ikong Shidalin Sangriang halo ka jing trekam jong ki self help group wat ki village organization baper Tinga pat na kalian jonga ngampit syuk ngan ai jing batai ayu nomor pila don lupa ka PO pila don lupa ka SG ti wala kataru ngan ngit skem bahang ni kumba menela ngalak kli nai ba Kevin I cluster coordinator jong kani ka pendang rei ngalak kli dan ka nu tliwing ha kani ka snong tila kli na irang ba dong bat ngila yo jing tip ba ka don arspa ar totally ki tliwing Tiki SG pat hang ni ngidon tang khat sam teli. Mau bat ka VU ngidon ka wei. Kapamut ba kirang pun bah ki long yeng ha kani ka snong ki bom pat don ha ka SG. Tinga sim ka kalat menta ka sni ban ai jing batai ya kitu ki bom pat don ha ka SG. Bat ru ya ki badon balak don ha ka SG halor kani ka NRLM kumno ka trikam bat kumno ki kita ki jing mentoi ba phi pila banyo da ka bapidon hapo ka SG. Ti ka NRLM hi kumangitip mo ka National Rural Livelihood Mission ka trekam bat ki SG. Ling ba ki long kumi ha ki tliwing baro. Ka long kumi ka long kum ka dwar ha ki tliwing jong ki snong ki thau. Ti ki SG ki long ki ba kong sam ba hapo ka NRLM. Bat ki ki kam ki bakum ka SG ki trekam ha ki snong ki thau ngasipwa ban ai lai teli kita ki mat trekam jong ki SG tinga ngit skam ba pin persang ban sumpu ikini ki lai teli ki benta ka ban kong jong ki SG kalong ka benta ka ban kong kalong ka convergence mo ka convergence kamu ka ching ya trelang bat ki line department
bat kiwai ki office sarkar kumba pila penlong mentamo de kata kadeka benta ka banengkong ka kata ka convergence mo lada pila do na po ka SG kidon ki benta ki pa pihak ya tre pun pa ki benta ha ka bayade bat karep kari jingri nang ta ki kam sibuk ki kam khai pateng lani kiwai kiba hapo nonton blok hi ka sarkar ka apu ki office baper ban ai jing yarap lani ai jing mentoi ya phi ki nong som snong de ka SG kadan ya kani ka benta pan ya trelang bat kiwai ki line department kumba pila penlong menta ka sngi de hapo ka village organization part ka badai ka kami jong ki SG ngidan ya ka wai ka sub committee mo ka bangi ong ka convergence sub committee kani ka convergence sub committee kan pek kan kami ya kani pat ka benta mo Kamau Keruat Fishery Association MFA kaseng samla shnong mau keruat SSM haringkat kador ba shnong mau keruat mentai ke step kharal trik ulbe a haja arpuar hadin bekele yo jingtip bakaladon ke jingpenyap dusmon yaki doum daki kinja dawai hi balong bi kala lej banbu bantep daki dengkat haki krem ki kro khnang ban penja no yakabi kabadon hapo kani ke jingle dusmon bat penyap jong ki breu yaki doum kade hasilenter jong kawa pot new Haduk Kawa Sala, Southwest Khas Hill District. Namar kata nagaliang jong keseng samlash nong mau keruat bat ka mau keruat Fishery Association kilabu kajing maham ya kibriu ki besim kabu bagi dei benda perkat asin shua banle ya kenu ke kam ke besniu namar yo kadon kajing kita om tang ya ki shimet Henry ke kata ru ya ki pat ba jong kadong hi baro kawe Haka baydey bat ka khut ka suba nakaliang jong ki arseng ki bu ka jingker pa na ka benta ki nongwan sa jan baki dey bandon ka jing ki kle nalade yalade omman chushania tang ha we lani UR nakaliang jong ka MFA kala maham jurru ya kitu ki brew ki badon kiti haki kam berbi haki wa bat bandusmon ye ki doum balada ka sengkan lap nang ni shakmat kan IT haki kiti jong ka an banle ye ka batenge Nakaliang jong ka seng samlash nong mau keruan hakli chingat singi mindap dak jing sukia namar ba kiladon ki jing ujor ni pat ba bakadon ka jing penyap ya kidok wa dak jing syok dawai kitia bat tempat tertian ti sudah penslam nglawan jurip hakatahi ka singi bat ngilalap sisa bakadon kadon kum kata hang ni po wa salam dan tah ni po wa salah ti dak wei ka jing mut hak tu kasengiru ngila let ban ra ki dingkat mo misalnya makwat ki ladau ban bret ki jaka ban so ikido kenang ba kan la ban niap no ya kabi kebat keba kila ai nakaliang tu ki nong sok do dia kan dikasih mentaro dak kawai kasur seng nasional isti seng nasional ngila rai ban ngila wan hak kan pot salah ngila sedang nang tai nak ro pot salah pot neu ngi ong ni sini bat ngila pen kut hang tai hak Kuro jonta ni kena wak salah bat ngeliat tap ya kini ki dingkat ki jongi haki krem haki kuro baki ya syong kini ki doum ki wak ki yari angta ti nakaliang ka jongi pasang samla snong ni penpau ka jing sukia pada kejuk kapor ni air ka jing maham mo namar ba haba ki babun greu menta mo kiri ya ka pertai kila sedang ban skutu ya ka jing koridor jong ka ning kong bat pendek pensa ya ki doum ki wak henrai kidang don Kibriu bakum kini, laban on kibriu bom sutu, kibriu klau mo, kibriu sim kabu, dapat khatang kamen toy radesimet, kibanut, ban penyap ben, ya kida wak, dah keba IB, ya ki ya ki wak. Tinang ni sakmat, nakaliang jong seng sebelas nong mau keruat, nakaliang jong ki tak rekam jong keseng mau keruat, kum MFA, kebala skam dah keseng mau keruat, kebalong pet ya kini kap, wak salah, nakaliang kejunging ai kejing maham kepenting ya barok kibriu. Di baju melin ban lek ya kini kikam ban peniap ya kini wa ban kene kam tak dengan wa ande ka tak ru ya ki nong di ya kini ka mo ban kam station room snong ki jongi kelak ban penlong bi kelak ban yo ki jingpang mo te nak tak kadang nak leng jongi ya kini ka sport ni wan ban bu ya kini ki dingkat snang ban peniap no ya kini ka bi ban ni ai ka jing maham kembal ong duduk meneh bangin map yano bat menta ngilayar rai bangin syak syuk yano Bakin wan hak permen met ban ra ya kitensong
ban ba de kito slat ane de kiding ban tong ki dok ha mar kilap bandai kito hi ki brio bat ni kerpat kini ki ba iktrash nong barok bal kilap eno yeno ki bale kini ki kam semua pentip marmar hangi kino ngalam jong snong kino ngalam jong seng samla snong mat sahabat kita ki brio pat dom septing namar ba kini kino penjot ya ka ya ki wa ino penjot ki dok wa bat kilong tak juk keluar kinong le ki kambean kita kini kintin ki ba sendiat nak seng samla kaya wer ka jong trelang jong barok pat ba ban sumar ya kini ka wa salah kini ka photno la kalong ban sumar ya kini dok wa ban sumar khut ya kini ka ban penjabok ya kini ka bangilap meneh nang tai na jurong jingking jong ka photno ka wa salah ngilap sibun ki jabok bala bret untip mano lap meneh kinang wan yau ni lap bandai ki pat ba nang sunong jong hiru bala bret sibun ki jabok bet ki plastik ba dia kini ru ng salek dak program kerpang ban khut no bang la julek man kapor man khut biang sisen ya kini ka wa salah na dong tai naneng hadu ang tai harum dekat jing trelang jong ka snong ka thau sama snong bat baro ni teng subha iklik ban jikit klik nak benta ban wan ra man pene pensa ya kini khut jing subha jong ki ki wa jong ka snong ka thau hi baro ko we ngit skam lambak ni kubur nginla ban wan ra ya kata jing teli mo nak benta man sumar ya ki wa bat kalong ru ka jing maham itu baro ban penjitom ban ngila ban ada FIR nang ni sakmat ada ngilap yanu ki bele persya ya kini jing betha nakal yang jong senang bat kaseng sama senang flash bud aja lang nakal yang jong kaseng sama kat arangkap bat ka MFA ka mokat fission ka dikasnak rekam ka ba apun skam nak senang du senam ka kendai spa andu bukandai kadai tan kani kasnak rekam ka ba page nam ta ka jing khut ju suba jong kini kawa salah silenter bat na bentah ki do doa tinggi don tahang ne sokya sibun lamar ba hadok mentah kibriu kim pasutu ya kajing koridor jong kini kawa ba ya kajing koridor jong kidum doa ti kadon kajing IB ti kiba IB intip daki kinu kin jadawai ndai shifting yo lese kani kan lam sakabas new ti yuan hang ne mentah ban wan brat ki dingkat kumula kerandu presiden kani kan yarap ba kini kidok kin laj imno ti ngibu kajing maham ya barok bagi pak ka kubor sabarok ki pat nong song senang jong kan ka dong ka than southwest so ba kan mau ba wat no melekai mamarada nang sa kembat ngilap ya kum kine naleng jong ka song song kuat ang ka jong ka BFE ngin map ngin le dak kepeting ba ngin IT sa keyboard jong ka an bar haju ka poro ki pun kan mau ya kinang wan sajan wan sum sim ya kan kawa ba ka dai ka palau jong hi ya kan kawa ala ong kawa salah kan kawa kepadang khut yang senar sengau bah sim ya kena kalenti bangin nombrat jaklia hasin ten kawa nado sok krot pot nau maupun pot salah so bah ya ki plastik shampoo ki plastik sabon ki ba red ki ba la kutiam balak pra so bah wat nombrat ra ikri selagi jong yeng namar lada mapi pilek kumta iwai shampoo man kasngi hak siplai kat no ngai ra ma phi iwai kin sim munta bantam ban ra sa jong kiyeng kani rap ka jing khoi namar tang na lang nyus nong ngem la ban le ai namar kani ka wa jong ka snom ko wa salah kadai ko pun kam da barok ki pa nong nado malong wer jakrem hadu orang mau kiwan man sajanya kene bat nreu tuli nyot ki snong ki di ki babum nang ne tilada karne ka wa ka jabok no nang no pat di lada ya ka wa khra kalau badab jabok lasang maupun khut katno tam nangi ngidon yang kawa kepadang khut yang selar tingin sim ya kene kum ka palawing lajong sim ya kene kum ka kamrat ya lajong bangin sumar khut ya ka kang ba kane kanlong kajing mentoy nabenta kilong den kimalwan sasin 4 ni maham ya baro kito ki ba jumlen bon wandi so bah hasin tek na kawa bangila saki ba ki wandi so bahang ne da ka ba ki berat ya ki bilar ha ko tekane kalau kajing mafau bat ni mahamro ya barok kinong song yau kinong song dukan kipat yang song senang ni iba kadon kadak jong kajing mensau tai jingkeng kajing mensau ki kawa nama kibreu kilap tablu pa ki jaba ki plastik da baki one blood tai jingkeng bat gawa kabima kalong ba kidon kitiar electronics ki baki breu ki jubulen one blood bat naleng jong ni jong kaseng samla bat MFA barabor ngon bantam te sasin 4 nga pa kubor siya barok kipat ng song jong software so bah sim ya kene ka kubor bangi pam ta ba nang di sakmat
wat nam blin su ban brat jabok te jingking ba cinta ka kawa na mara dang gidang elap ngimban se ban le da ka bating ban pun stom kat kum kitun ga an tang kini kenten kublai sibon fi bara je kumtung ila poi shaka bakut jong ka thop khobor sa chi sen pan kublai shibon ye phi baro tat hadu bangini shembyang kublai shibon